出国那个 Schlemm 中有农山喜嘛。Ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin. Ya keren hi hang ni barako. Kata kalong ka karukom im jong diri undai. Langit ndagi beriu kili ya bek kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu. Ka khun hanyo trap National Awakening Movement mendas ngi gash podrik ber hajar arpun rio kirelet ban bu jing tho au CM ka KHADC ban kerpat yu bakadon kam ban penkalano ya ka AD rule ka ba shispa arpupra ka baningkong bat shispa arpupra ka balai ka jing tmu jong ka seng ka long ban le yu kendo yu CM henry namar ba umdan kila bu no da ka jing tho kani ka jing kerpat ka seng ka de namar ka jing yu ka jing mi ka jing kan at hari lum garo kabalawan ra ru ka jing yap brio namar ka jing yo alat ki bom de riulom ban thap vote bat ban khun ya ka election ha GHADC uba Thomas Pasa working president ka knam uloong hadian balami ka jing kan at hari lom garo kabalawan ra ka jing yap brio bat ki jing mensaw ka sing da ka jing ngokya kalawan biang ban pen kan mau ya ka KHADC halor ka jiran kam ban pen kalano mador ya ka AD rules ka ban khanglat ni ki bom de ki riulom ban yo thap vote shu uloong ba ka sing kala pen biang lupa yaki amendment ban pensuk yaka EC halor ka jing kala yaka AD rules ulaong baka jingja hagaro hills ka day se baki MDC kim shamra klan yaki an hapo district council ulagan tu yaka EC haki HADC bakan shimkya halor ka ne kamat batlada kala kum ka jat binrio ki habban ai ka jinga ro yaka ni ka EC bat kan tu ba omde ban perkhat burom ba kerteng ka party anya penno yaka jat binrio na nakalyang ka jongi tumban su pentip bak babon kilayo I ka tu ka jingjia po Garo Hills akabale sie la donu ka jing klat tu gibril nama ka jing yo la jongki bamde ki jai menru Garo ban ya shimbenta ka ni election Garo Hills Autonomous District Council ka ban long shen di nakalyang ka jongi ka ji sokya ni lawan ni kendu biang ya ka KCDC ni tung bangi yo banyak keran cikentin Argentina bat CM hendai namar ba I London tengi la shu ayan o kaciti kumba shu mait pang kendian nadu u araja khatsau ngila wanra haka isi ki beper haka bang ngila kerpat ngila dawa rasyang wan puncau tu ya ka jingdon kamban kelano ya ka ID rule ka basis pa arkuhra sop para wan bat sop para 3 Henry nadu araja khatsau ngiyo tang ya kejing jarjar halor kani kamat ka padon kam bat akan ke isiru ngila ai ka city na do April arja apusan ngila penbot ru ya ka reminder ha January arja punriu habang ngila bu ya kaju ka jingkerpan ban amen ya kani ke idi rule ka basis pa arpara ban namar bang iklem pat yo ngimyo igno no ka dak ba nakalian ka council kan simkia halor kani bat daka bapak ya kajeng jiang tiap po Garo Hills ngi wan biang siapa ka KHADC mentaban ai biang ka ke city sya ICM ban kerpat di ba insim kia da kajeng kemik nanti yo lesi kan ne kajeng jia ka barang jia po ka Garo Hills kan pen kendit kan pen snow tu ya kibabat ya ka sinchar kadar hapo ka district council bakat nu kalau ka don kamtam bangin pen kelai kan ke di rule ka basis pa arpra ban khanglat ya kibar jela ya kibam dei ki khasi da ukulom jong ka ai bakim yo kinum yo lat ban shibenta haki election namar ka jing sep tingi ka jongi ka long ba yo haki bor ki ban wan yo kawan ka jing mensaw pada ya ka district council bat ya ka jai benru hibro koi te kum mangila jukuran ka por lada kum kinong tawan lada ngimla ban ya dai ki kenro juga district council da ka ai long le no e ka jing long nong tawan ka jongi nakata ka daw ni
la busuk kena ke city yang ne bat teng yo ka district council ru hoi ka jing bun bagi kam yo kini ki mat ki ba kam kongsan ba ki sa no shadin dan kalian ka jongi ni ai kena city bat ni apen amen ru ngilap amen ru ya kan ka ED rule ka basis pa ru pra hakabang ngila ai kerteng ka draft amendment 128 ED rules tang ban pensuk ya ka district council tang ban pensuk ya ka district council bahkan penstet penkro ya kan ka kam namar ka proses ka kham jorong lar ka district council ka amend ya kan ka bon ra ka floor of the house ki pass kan ka amendment nang ta para ki ha sha governor ban ai ka ascent te piki kalenti ka kham jinga kin dia te ngikwa ya ka district council bahkan le no ya kan ka bentang kanang bangin light na ka jing mensaw ka iga bajia po district council kalong ba sosi pi kalong ba sosi ba kini ki bomdi gi na ka jai bandri garo ki yo lar ban thabot bat balik kan mi kan ka jing ka kinat mata kadai ba ki MDC le se jong ka Garo Hills ki klem pen klang ya ki an ki jong ki yang te po Garo Hills na ka daw ka mi kan ka jing ya kanat kan ka jing mensaw hang te po ka Garo Hills bat ngim kwa bahkan wan urlong kaju hane ka jai bandri go jong te ngikwa du khlam bai wasai ban tho ban penkala bai ya kan ka ED rule aba sispar kupra ka draft amendment ngira ai lupa sapo ka mi jong CM hakabang ngira tho atli mat kim kong san pa ni tho ba in para 128 sub para 1 but sub para D the sentence starting from provided that a person not belonging to a single tribe ter hado ka contain territorial limit of the state autonomous district they ban delete ya kene borok kawai but ban tho bujli no kan ka contain ka boong provided that a person not belonging to a Khasi tribe shall not be entitled to so vote in the KHEDC election kala syai ba contain ban ka baar pada amendment bagi terwa ba ya ka para 128 sub para 3 they ban delete borok kawai ladang ile kumta le se kandon ka jing sngai ya ka district council ki kawai hakini ki khendet sni ki baladem ni na ni ai jing ro ngi yo in na kaliang jong i ba adan ru ila pen pau ya ka jing bam yahap jong ki we pada ki jai bendreu ban le tuklar ha ka kam phep bot dari ka election jong ka Garo Hills autonomous district council bat ka dei sisa kumta ka dei sisa kum ba adan bat ngi khmilin ti ba ka ju ka formula ngi trekam hang ni ya ka ju ko jing snyo kan don ru lembaga ne ka isi jong ka WPP bakin pendep hop ya kamram ka jongki kadi omde na ka benta ka jing mentau jono na ka benta ban pen singai ban pen scam ya ki ro jong council hi na ka benta ka jing bha jong u babun balang na ta ka daw ngi don tang ka jikremen ba na ka liang ka ke kan sim khia ya kani bat ngim dei ban perkhat buram le ban perkhat manu ban yo political mileage hedai ka kamram ka kongsan hi bangin pen scam ki ro pi lada haka kerteng juga parti nginya penyo ya kari kalong ka ba ma ba ya ka jek ko jongi to nginya bu ya parti den kai ka bangi le ka jongi kadai ka jingkwa ka jongi ban trilang ban pen scam ban pen sngan ya ka hok long trai hapo ka district council ban nak le ka jongi long ki bakloi ban trilang bat ka district council ban pen urlong ya ka jing tumu bat ladah ka kanek isi ka le ni ka kam ka bala sateng ka bun bak isi klem la man le kum ka jaj bring hapan ai dingero ni hap ai ka jingero ka ba crowd tam ya kan ka district council ya kan ka isi ka bala la ban simkhia ya kan ka benta na ta ka daw ni sa sisi ni kerpat ba kan ka isi kan le ai bat kan penting bro ngila ai ka city sa PA jong ECM da ka jingkar pat ban so ba ban penting mala das ngap jar ngi sa aku umdum pilang is la sab jar ngi sa aku umdum tengi kerpat ru kum kata ko official ka jeng tri professional aki office kile kum ladangi ai sting yo ni yo ru reply pi tengi la ong ai pi ru ban soba ban pentip lang yang ni kai ka senjam ka ban kaliang kami jong CM kila sim halor kene ka benta pi lar kyong ngin proses ngin le no ru ngin so thu lari kyong nimla ban le ru ngin sok thu dakinu pada kisen jam bi hap sim pada ban pen urlong yang ne ka jing thumu ka babha ka jing thumu ka don kam tam yang hi kum ka jai ban riu nyu tu rap te itang ita nak liang ka jongi bang ngin sabut din pada ha ki por ki badang wan nak liang ka jongi tentang yawai teng hoi ngi kerja ka ju si ka ju 4 ulong hap keren ka ju si ka ju pi ni hap keren mar ka khia ba ka ne kam la ban long ba
ka wai ki isi ga klem le tengi la klet dong iru kan ngi hap ban yai bot de ne kan ngi hap ban yai bot de ne kan na mar ka jingkit klik ka jing sokya na ka benta ki pateng ki ban wan ki ban yo benta ya ka dit kauncer pada